Kris ula mipat ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya Jingpule nagi kam jingke apostol kalanong bakhat lai kadkhot bakhat lai hadu arpusan u Paulus berkilok jong u kila kiuling na popos bat kilawan shaperga hapam phila Henry Yonis Marcus laino eki hangta ponolai phai sa Jerusalem na perga kila lej kila poi ha Antiong kabaha Pisidia bat hakas ni saban kila rung hasinekok bat ke Lasyong. Hadien kejing puli na kaanyo Moses bat kejing tho jong kinong itu lupa. Kirang ba sinekok kilap hakti na ki ko para ni kwa bapin keren na ki paiba rada pidon jing kentu ay. U Paulus ulayang jod ula aidak daga keti jong u bat luas dang ban keren. Ko para Israel bat ko gentil baro. Kibadon nang ne ban mane yaw belay to sya skor nga. Ublay jong ne upai Israel ula jiet iki kepartemen jungi. Badula pelong yaw ne upai benriu kajaj benriu kabakraw ha kapor bekila im kum kinong way hari ijem. Ublay lawan yalam yakina ijem da kaborba jong u. Bat kumba saupo snem ulaya sya eki hari kenja. Ula pendo enriu teli kajaj benriu hari kanan. Badula pelong iki pa jong u banyo kenti yakari. Kumba saus pa san pausnem hadien kaneu la ai yaki kinong bishar hadu kapor jong Samuel nong itu lupa. Badaba kilapan daus iem ublay la ai haki usol ukuhun jong ukish na kajaj Benjamin banlong us iem jong ki sau pausnem. Endaw la weng no u ublay la thong yaw David us iem jong ki kumne ublay ula ong syapang jong u ngalasem bau David ukon u Jesse ulong ubriu ubasubha ubriu banle kat kabanga kwa ba unle dayo Jisu ukon ukseu jong David bau blay ula pelong unong penem jong upai Israel kumba ula kular syuabu Jisu sedang mentrai uyo anis ulayalap akipai Israel baro baki day ban kala kabamud bat ban yo baptisma ban hau uyo anis ula jandep kakam jong u ula ong hakipai ba u ei pitarai ngalong ngamlong utayaw ba pi yai am Henry pej unwan na din jonga ban ngam shem hong wat ban loj kijuti jong u kaktin jong utrai kasam Prabu kendai ngan ruai genomi kejing snai jong mi atrai habaro ki pateng ke sentur jonga kan pen bena ya kejing bat juban jong mi ngan pen bena baya kejing isnai jong mi lapene junom kejing bat juban jong mi kayeng skam kat ki beneng ngan ruai genom ya kejing isnai jong mi atrai ngala syami syakri jong au daben bada ka umpniang bakut jonga ngalapen sle u kakti jonga kan yesa bad u bad ka sang kti jonga kan pen klan u ngan ruai jinom ya kijing isen ai jong me atrai kajing isen ai bad kajing bad jutang jonga kin yadon bad u da ka kerteng jonga nganong pen krawi ka bor jong u un seperta syanga melong ukpa jonga ublay jonga umau siang kejing pen im jonga ngan ruai jinom ya kejing isen ai jong me atrai kejing pule katkum ka gospel jong Yohanes kalenong ka bakhat lai kadakot bakhat riu hadu arpho
shisha nga ong hapi, usyakri kam krau ban yaw kan rat lajong, unong lam kubor, kam krau ban yaw ta ubalapa u. Menta pitep ya ka jing shisha, kano pinlong gibasok lada pile ya ka. Ngam keren syapang jong pi baro, ngaya tho ikito kibangalajit, Henry kabala ong haka jento, kadai bon urlong, ubriu balayo, bam jing bam rengkat bat nga, ulayang persya nga, ngaya tho api menta, syua bakanja, bahaba kanuan urlong, pindom ngen bangalong uta, ngaya tho api kajing shisha, jar bapediang yau no ubang apa, upediang yenga, bat uta bapediang yenga, upediang yauta ubalapa yenga. Ke gospel jong utrai.